Kejingkan mai pang no ba banteli nari rang ba snong kan nong rem hills bobat ru kumu presiden kesenjuk kinong sensar snong nong thamai pelun ha kan lempung ai jing pensai bat chi kai ba shisngi halo kejing e kijing lam bat ban pen klain bor ya khun persa ya kejing di drugs ha kan riu trik nai tung arjar pusau kalalong halor ka kai phot nakatnat pulit ya kejing yo kam drugs kabalong lais pa klur ha kador tingka tang house nam arjar puar arpulai ulong bakalong kabasa lengo kumnu drok suyo rung bat pesut akis samla bat bun sien ki basa kamru tangkat tu kan singi kilait no ulabu kejingkli baki ain thamai hatu kenla bante la kam yo drok bolanang jele kat nang mi kisngi hakani ka program ha auditorium hall ka north eastern council secretariat hakate gisnong lawan bani don lang do ba penya sing cm chief executive member ka kasil satong mostes council kinong ilam bat kit khot ka senjuk nolor ke pan kisni yo i penban ba kani gejing saprian bat kejing pendan kam new drugs bat kiwe kejing di penbuat bebean kinang jelai kenrei bat nan kiu haki beriu ba pendan kam laban pentho ba labun kijing alang bat ki program ya selok ngila julet ban shim benta tambah smusi ban ong ba kam ju ai jing hun kumno ban pensak ne penduk jat yauni umra klau na ka imlang kesalang. The report jong ka Meghalaya Police Department jong ka snem arhajar akuar bat arkulai kaya thu ba kumbat tingka layaja laispa krut drops layo ban kem ban kurup bat kalong shisha ka ba penyang skor habatip ya kani ha ka bor perkat kum kinong sensar snong ngimla ban snow thu kumno bat hakanu korkom uni umrat klau uyo ban sut ha kari ke jongi bat shibu nakikun samla kijungi kilalong rau bat wan bandu ru ya ke jingim hakakta kabadang lumba ngadan kini kiniat kimat banlong ke nongrim jong ke jinga slok menta kesni nang bagin sutu bat ban yo jing shai kham tam ya naki panelist ki ban ya tai bat ban ai ke jing pen shai nang bagin la ban yo ya ke jing product kabashai ne ka blueprint ban ya nang ni shakman Wabanikong Katnat Police Department kumbala pau hak basdang kidor basnong kila ya trei do im do yap bat ka Police Department hakinu ki benta bayadei bat ke jingkem ne jingkhenra drugs hakani ke jela ke jumi ngim tingkai kapor wat la ka miet ke yong henrei tangba ka kam kan long ka basaiso bat wat ki pulit ro ni i ke jingtrei sitom ke jongki ka bashit hem shisha nadu ka basentiat Budin bat kem yakini ki priyo ki balong kinong khai ya uni uma bean habayo kem ni yo iru ya karukom ka babiang bat sanibha banle ya ka badon kam da ka babut king ya ke jing batha lengba ka NDPS act henrai ka basmosi kalong kini harum batang kengiat sni kini ki priyo ki balayo kem ilalat no na along bat yat behe serum seneng bat long shisha ka jing penduk mensim yangi kum kinong sakhi ya ka jing kem hatu ka jing talasi bat banle ya kikam ha ka ba ya tho ya tar bat ya tar kom penbiang ya ki jing non kam katum ka jing batha ka an hatu kilong ki ba biang ne ki don da kumoi pat ki investigating officer jong katnat pulit hatu kilalong kibalala pentibit hakani ka bayadei bat kani ka kam kurup drugs hatu kani ka an ka batmai ka badang suan sen ka BSS bat BSA hatu kani ka an kani rap ya katnat kulit ban kham yu bor ne ban kham te lakam ya kani ka jingkhai drugs ka bor jong ka an ni ka judiciary katnat an ni judiciary kalong ka way na kibenta bakong santam hakabayday bat kabala mante lakam ne penduk jaj yung ni mar bean ni drops day hakani karensan babaro kikam bala la pendep dakat nat kulit kipai ban bisa bat ban ap ya karai bakhadlo bunsin ni dan ke jingkerman ke bas kem ban yo ya ke jing bisa ke bahok bat ke basaiso kamtam habang nilala ndrestom nrei posi bunsin ni mat ke jing diaw bat jing nok mensin habang yo i ya ke rai penrem ya katnat kulit bat shisha kini kidao bakongsan bat kum kinong saki basha hajir ni juma
bun sin kikis balayo ban kem bat hak bala poi hak yin shari badon burom kasimpur bah ban khot hadir badon kikis bat kijin khot kadai hadir ar nilai snem kum kirang ba snong ne nong kit kam snong ni judon sipun tli kikis ban nidai ban long kinong saki bat kaya telap kawai bat kapin bakla and confused akanu kakis bakanu kakis kabat kikhat bat kanu pat kabam kadai da kawai bat kumta bun niju bakla ban jubah bat kumta hi mukat rumah lasharem lada kani karensan kadai ban tei ban selok ha kaban rat ding khong yu drop na ka jela ka jongi kanam orlong lada kamdan ka jinget relang bat kani ketenan da ka buburom yi kimuktian bat nong sai an baro bat da ka basnutu kendiang baka dei ka kamram joki ban sai na ka banta unu kubawan kerpa lani ka mo ka ethics ka joki henrai ngasnutu ba ka jinget lem ru ka dei bandon ka conscience hatu uni ne kadiu bangayasa kala kanong teman kanong wan penjet ya kayi kasem ne ki khun ki persa ki para ki persa ki jonga hatu kani ka di NDPS Act kalong kaan ka baklan ne ka bamdan penian haba pek ya kani ka an ka basya ba nong di kinbu hakamet ki jongki hapo katu ka ne gram wala la tip ki kena ba udai umar bean UN International Convention on Drugs and Abuse Substance kalala penbenar ya ki katu kat ni ki jingti kum kukim brown sugar bat kiwe bat kum ki jingdi babean bat haba pet pat syakiwe kiri ha Southeast Asia kaba pala kalong baka anjung ki ha kaba dei bat drugs kalong guilty haba la kem kalong guilty until proven innocent kat bah kari India pat kalau innocent until proven guilty. Kapamud balada lalap yau drugs na kamet ke jongki henrei ha ka jingthau ka baduna ne sha ban kit ha ka ne penakam ti haba dei katnu ru haba udai umar bean balai mungkin baksat bendi baik yaki kabasyaktin kalong ba yo ki pai ba kawai kasni kinshim ya ka an ya ka kila jong bat kani kan warak susu ke jingsni ha ka imlang salang namar ka jingshim kabu kibadan kibabun indan lada katnan an kan kham ai jing hikai babnia bat sani bha halor the SOP on seizure of drugs ya ki pulet bat pai ba kham tam kinong sensasnong kalong sisa ka jingkir khu ko ba kraw knang balada lek hayim bishar kalong ka babit kalong ka balabit labiang bah Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Habakran CM ulong bakaki agency nadu unai lur arjar pulai kaladon kecing perkhat kumno ban telakam ya kecing wanrung drok sakajala bat wanra ya kawai gabil keban penithu ya kesenglong kemi bagi seng samla hapo kador barsnong kecing sekali ni hab bershimpe pakade kecing pam kecing kumangipet ya ka experience ka COVID-19 katno ka sarkar ka kun ban identify ini people ayo COVID dengan aso kaniru ketika ju kaba lada mila ban identify nadu abortion ban awareness program ki bakinan dei ban le rain ban pin itu lada sedikit kebik pan kilong inosen ban dei ban pin itu ekasnong ba kikul demi kilangat hatani kecing kumung ini kata keberan kamu namar baswa bakan pur kadim shitwe pat kilong inosen lada ban dan kamban te nakam na kata kecing pur je kata din te hakabidi bakane masuk awareness program dan kam ha kishnong ba ngin kershul ke kitu ki longyen se bomde ban re teng ki dan ki longyen ku rai kran ne ki boban ne ki longyen ki ba duna ka yo kapar ki kitin namar ban pentip kishnong kitin ban pentip shabor sokar bat namar bakin ra bu rehab kim dan lan te kelak long lai lan dan ka jing long lai lan kini ki bapri ki ba ngat hakun kini ki jing ka prinsip usul ki be ka multiply te la dangi ni la ban identify no ham ploy kata we ka ba apat ngindon ki rehab de siki babian hoy ni la dan ta Henry ka jing siu ni hapan siu ka dor ka baren sedang isu benai mendunai kekhasan aku hajar. Tidak ada government kan sim kiai kani bakat memperdan kerihap juga government kebabian ngihap ban identify ikirihap jog kiniki private ba tim ajero ina kamta kiniki belakna kamtam masuk bandong ka special grant ke bendan ya kini kirihap kamtam kibami na kini kemudian nama kani renkam ya kibreo ban scam ban penlai ban detox la benong
ha hospital ban detox te om tan la detox ya drugs na kamet la lai we don counseling don counsel ka jing I'm sim iki kena so ngapet experience numa ayem lu bilana ngai ba lada kikinhun balang lada kasolka ke training ba kikinhun balang kikinhun yang kibaran di rehab center kan ya halu kata dena kadang jungi in sapul boy ki shiti ki communication ki ba milaya keren ba ka 16 finance commission ba at constitute action ba limba ka 16 finance commission net scam ba le singin na kemau tan ta development le habidi infrastructure le kemau ka development ka lobren yang penting ya kibisi bokordor kelama ha kini kicisi Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya